ang no Finland ko kisama o Jesu onday tamo Ukran ya kinunu sama beruspa Ukran ya piki sama kibadok won't follow me God yang dare you to say no not to pipinongem Yaw sim kisem, utray kitray, unong penem. Assembly, bat jong kari, bat kajaj benriu ka jong eh. Periap nakapop. Kumo po luong yaw samla, Timothy. Ban periap no, nakijin kwa bray, kajing long samla. Ban periap no nakijing kwa prai kajing long samla kabas ngusi kalong baki samla ka juk mentah hakajaka bakin pet yap nakijing kwa prai ki turyap sia kajing kwa prai lada ngidon hakata ka pertai hinrei ngim long ki jong kata ka pertai ujisu umdai na ka jong ka pertai ngi sngoto ngi tip yakata bat ngila ban sngoto shai yaka jing mut jongka ba ujisu umlong na ka jong ka pertai hinrei ba mangi ki nong bod ki jong u kham tam hagin ki sngi ki ba menta bangin ong bangim long na ka jong ka ne ka pertai ka long ka ba pla bat ka ba ban sngoto yaka lemda ngila duai bat pen lejeng mut ban perkat hagi jeng duai yaka jeng temu bat yaka jeng mut jong kini ki kantin ki balami naka donot ka jong utrai ba i jong i ujiso ni im hagane ka pertai lakha yang i hagane ka pertai ni shong i sa hagane ka pertai ni trei ni yakta hagane ka pertai kumnote bangim long na ka jong kane ka pertai ka jing mod hang ne ka long baki kristan ki ba shisha ki dei kita ki ba don hagata ka pertai ka ba kencamen sim yakabalapen kha yaki daumen sim ujong ublay ngikan mau chi sen ya unika dimos uruniam bakrau bat bapau jong ke testament ka batamai uyakan do ya utrai berutrai uong ha unika dimos day ban kap pat yame ki kristan ki bala kapat ki day kita ki baton hakata ka percay bakan jaman sem bala penkha do men sem ujong ublay ki bomlong naka jong kane ka percay ka personal holiness ka jing ko haka jingim ba marway ka ba omdon batip day tang ublay batip na figinong ruway na piki delicate na piu pailang madon hagan na gising ay batip ka donut snail bajong ubreo kalok kam tip yala ujong ulok kum tip yala kajong kalok snail kadno tang ublayo batip ublayo bayoi hangne bangingi syong hasangi ujong kisatri ublayo tip yala donut kakot kadno, katnit kadno, baru khat yang ibarolang, sakal lempung kajen penkot, hati kicak juga ding nagau beri, yala kajong kamet bat kaman semban IT. Ola milipar, ola keuna sebeneng, and he is coming back. Ulman paipar, haka burong ke krau, wadianel ki jongo, haka bagoe ke sni, ngin sayoil ki jong kekman. Hak me ngawan kloy. Kita kiba beli ya kejungan kejung utrai Yesu kiba pentak hagin kisni kiba kado bombalong hagi sni ki jong Noah onggak tin kejung ulai kidang ya pam kidang ya ti kidang ya shongkurem bagai shongkurem dia tung bagi te hebe gangwan kejung chot gaba kandet bombalong hagi sni ki jong Noah ikon hagin kisni kiba menta kiba nakalian
jong kini kiba study ba kiba kait kayem lang kasalan kadon ka moral chaos lane kata haga ba jinglong ga jingim jo ki priu kala dot kala pay kala ngam na claim gauria ki kam dot ki kam jo clear ki jing sreo hene ki sni ki ba khado ki ba ka so kam ga jing khalai ka ba wan haga rui ga jongi ka ba isne hadu kata kata nang ka kya to ka ba wan haga na rui ga jongi ka ba jolai dan ka nong ba selong ka haman na ka wei ka wei ka nong isni ki ba khado kat khalai nioi yaka autang haki nong ba ki jongi nioi yaka haki snong ki jongi ki bakan dong tham nioi yaka jing yaka dia nioi yaka jing hauria nioi yaka jing khalai ka jing jot ka percaya haki ni kisni ki ba mantap